Ki Surhalang Festival kepala penyait daga Rainbow of Sound Music Academy Maubri Ripoy District keba Arts Ngilantar kata ka khatsau trik khatsan trik ukala lengkot araja absan lapukut na hanin kesengi daga jing ipu ipeng kada jing pelong ya kana festival kada isi benta ban kershan pisa na kamta kana ka Islam ajing hikai ha put ketem karwai kasiau kabadan hapo jong kana ka shnong ha ka jing penkot bakadu jong program nin ka janmet la pensong khet hi ir da ki jing rwai na kan hun sumersal kakan hun ruai bapau ba po kejala Meghalaya baladang pensong sit sisu da kijing ruai kijing tem na DJ Brian kababot haden jong jing yakop thai bat kirang ba breu kabalatip kum ka master symphony and miss harmony ha kan nega sngi lala ban saki ba da kispangot kipai nong kershana du ki ha baret kisamla kirang ba kan thai bersenrang na kalagi benta ka dongri boy na nong ba shilong ba da kiwe kiwe kijaka po kejala kelaya tu ban I sim But I jing kershan na kamta ka jing tumu babha kinong panya jong ka Islam I jing hikai ha kaput katem karwai kasiau